Snobhavan like, but ada pidang thamai hakaniga channel Snobhavan subscribe. But ban press all, ya bell icon. Nang bapin yo ki video ki bathamai hakaniga channel. Kani kadai ke benta ke bakat nriu, jong ke story ukun temen sim ke kami. Me shule men le hatu omdai. Me dai uai bamewan bam hang ni Hamodan World Restaurant. Kasara kalakmen bha. Kasngau bitar bapulom kicing tumu jongka. Baklem longkam ai. Handrai menta kakmen ban yo i bakaswiti kamai bakatim ya ujang. Hatu uperkat ba kacing yo tam bisa ke jong u. Un klet no i kacing long dok jong u borok shikata. Unite ubom larkam hai ru. Ithamula shisha. Kadur khmat jong konrad kapeni ba ukmen ban ba usra ya ujang. Hatu bidang nuot ban le man le la shu nang ni shakmat ban le kum ni jak mela pen sungsi bat pen kthang yanga shaba palan ka switi ka karnga khli bat ka pej ye ujak da ka ching ichli ka tip ba utrai part time ha agency hanrei hatu ka pisa ka ba ukamai na ka ching trai part time ke jong u kan dap hi thrai ba unwan hang ta restaurant ban ba bat ban penlun kamut bau thok yaka saka aishu ukren ya kacing penlut pisah shibun kat kani kacing thok kejong u unum long ubachop ha kacing im kejong u kaswiti kala sngong ya hishon ka perkhat ba karai kejong ka kalong ka badai ban be ya u banom ya sarang katshu batka ngan ong hapi pa phiru phila chu nyau ben bat khen po yanga ujak ukar nga kli kalong kum ketu kebriu kebakongu bat suk ban hikai kabakren cai ya ubola da kasur kebacam bat kebathiang wat ban kro ya ubola ban wani kendu bat ka hendrei kat ba ya ujak pat kachinglong kechongka kalaya pher shabaneng bat shakhndo kam chudon chinghun ya u tang khendiat ru kaisi bat khen ben ya u kum ketu kebriu kebamut ban khuput lada udon hakanu ban wajaka ne khlam ki dawru lada ka switi kan tem baki arngut ki brio kiba kaya kendu nia syam bat kiba don arteli ki jinglong ba udai mau ubola bat ujak kan perkhat kumno ujak kensan kwa ya bun nia shu hatu misalia yanga bat mi ong banga nyopo bat iban yame memlong ubabit ban kren yanga kumta lada mi ong ba mi wan bam hangni hai kata ka message ba mi book ya ka kamera VIP pen i ya ka ching pen shisha ka switi ka kren da ka bakhor ngam dan ban pen shisha hapi ujak ukar nga kli hatu mila chulaj shaki chaka bakarpang hakum kini ki chaka don kam ban buk lupa henrei me khlam le kumta me yo ya ka ni kalat ba me dei uita hangni kasara kam pen sap ai ya kalat ban kren ben ya ujak hoit ka dei uyolat namar ba udai uwita ban lum ban lang bat ban wanra ni lejbu yaki cingbam pat yaki tiar ki badan hakani ka kamera VIP biyolat ban rung bat ban mi hakanu kanu kapor ba mes ngobet omdei ko mangi kan nungi bon kam ban imat cingcincar ban buk cakalpa ban yo wan bam hangni ukonrat ula kren chot shibapalat ya ujak namar ba ukonrat ubishni ya u Mes uni upanan kam bakla ba udei uwita ubatrai hangni ban khot bat ban penbi yaki thai samla ule man le ru kum customer ba wan bam hangni ngaru ngashuan ba ngasngau san ai hendrei manu ban poi perkhat ba undei ubriu ubakum ni mes yang ini lek no nai pen sngau ya uni uriu po kasara ka kren da kaching sngau khlau ka switi kam sngau tenat mi klem don watang ka message ka ba mi book kamera kumno minut saj hok mi thok mi syukor klem perkhat la kalong ka ba dei ne ka balan kan mau haki por bandang wan lada mi mut thok mi dei ban perkhat shua hadien bakala dap kren ya kita kikitien kala phai ban mi no nakata ka kamera kasara ka page rai bat arsap bat katan ya ukonrat nakti panmi nakata ka kamera VIP
Henry hamar kumta lawan poi ka kenthei ka bacrong bat bahabriu ka baya klem don ching tieng bat ka ba idap kenthei shisha ka kren da kasur ka bam kyu ni don ching tieng ka ong miss manu ba ong ba don chaka klem da bok lupa pidai manu ka sweetie kala kaladur kam itu ya kata ka kenthei ba bahabriu Henry ka sweetie ka itu ya kaman chong kata ka kenthei ba kadai ka briu ka badon bor Kublai nga kerteng ichani laong kata ka kenthei ba bahabriu hatu pidai itrai chong kani ka restoran la syayong ka sweetie ka bacuan man kapor ha kata ka restoran kala cubna malumala tang ba kam itu ya katrai chong ka restoran haoj la ka ngu ka chani mes ha restoran chongi dan kam yaki VIP ban buk lepa kan don ceka beg na ka benta chongki ha kanu kapor haoj nyatip ya kata la ka ngu ka sweetie kasara ka sngo shrai ba ka yo sngo ba ka trai ka ong kumta ka perkhat ba ujak undai VIP kumnu kala banlong kampat cuan hangta ban penlut bisa Henry ka tip yaki kendon ki badon kam banlong VIP ha ka restoran ka panengkong ka cing penlut kadai ban poi ya ka dor bagi bu ka cakabam kum hamudan world restaurant kan poi dor lai spa hacar dollar banlong VIP ujak baro iskata udai ubadong Henry hakik hendiat por bau yo tam pisa tang ba tang arpau hajar dollar lada upen lut ya ka bau yo tam umpat kot banlong VIP ha restoran kam la banlong ka pej iben ya ujak bat kam la ngej baun yo VIP mau namar ha ka cing sngo chongka ka khambyang maka pan ya ujak ka keno ba ujak upha ikinong trei chong ka restoran ban le drama bat kata ka cing le VIP chong u ka cheni ka pej ya ka sara bat ka keli hatu pin komplain ya kinong trei ru ka sara ka ong ba waiter la ban le drama bat thok ya ka kumba wan hangta ban bam ka sweetie ka pej ya ujak da ka cing ichli kamut phi perkhat ba uni uriu don burom hakmat chong phi udai waiter la kren ka cheni da ka ba chai chai haon pej igi sopti chong u dai customer Henry ulong kum waiter bat udai hi ubatrai part time lada day boss manga ngan be ya kum kini kibriu ki bale men le kum ni kasara kadap da kaching sngo meng sngo bahama ngam la ban le kum ta ka cheni ka kernga khli kum katrai hatu phia sha liang shaki nong trai hakmat chongki customer kani ka pen i ya ka rukom trai kam kani ka restoran chong phi hatu ki customer kim dai menta ya ki nong trai la sha hi kai pen ban ha ki customer haha khamyar larki arsap kasara nengkong neng shap e phi phim dai customer chungi la phai tien ka chani phi ong bagam dai ka customer hangni kasara klabitar kabaar uni uba dai ubatrai hangni Henry udai VIP hangni ha restoran chungi nakani kadaw ngamla ban be ya u kachani ka pech sha ujak ha kapor baka kren ujak ulakendet namar ka cingle kachani baka yasha ya u namar bakimpat suya kren ni itu teng ka sweetie kala kaladur ka cinglengo kapau ha kadur khmat ba bhabriu chongka ka lengo namar baka yi ya ujak ba don cingkuslai ai namar hakum kata ka khilip mat ru uklam kulmar cingmut ni kiu cingklun kala lengo ka eitip ka baca yu kasara kam ngej ba ubriu kum ujak unlong VIP namar dang dai hok maka banlong VIP kata kadai ka cing sngo jongka baki wei ki dai ki bapo bat maka ka ba kham kraw ban yaki wei ka ong balada ujak yo VIP kamut kata ka restoran kadang dai ka batan ka cheni ka ong ba ujak udai uparlok uba ka ya itu haon ban yo kamra VIP hapsiu shibut ka pisa habai dai perlok ban nga hatu omla se banlong VIP kadur khmat ka cheni ka long shisha ka bachelor bat ka scam haladi kasur jongka kam don chingting ni QAA
Konrad ulah syayongan ba ujak uedai perlok bat kejeni kani kadai namar ukupa jengu udai u interior designer lani ubriu uba penwandur yaki kamera basyapo ban ai design ya shibun ki restoran ki baremdor ki balong kumjong kajeni sngau langet ba kajeni kandon ni dai perlok bat ujak kamla banlong ulong kaswiti kala dumbuny bat kampai mudur bagi jingkran jong ujak kilong kiba shisha wan shisha ban wan bam ba utrai part time kum uweta kala perkhat haladi hatu kala tuklar klemtip ya kasdang ni kakun haba kapet benia ya ujak sasisian biang ki khmat chongka ki bishar ya karukom long bat rukom le jong u kadon ka ei ka ba kamtim kasngau ba ulap her bat kelas sendan kacing long slur bat kacing bom perwa jong u kampat ciu i haki por baladap ujak ulak lada shisha piong shiparalong kasara kapet ya ujak mi itu ya ini pet kisopti jong u hatu pim leran pan yadai perlok bat kum uni ubriu ngam long kumta bat ngam don cing ngau kumba piong keceni kapet ya kasara kamla ban long laong kasara wat maka kampat itu ya kabriu kabariu spa kum keceni kumnu ujak ya itu batka kasara kasngau pihun namar baka ceni kaburom shisha ya ujak omdei baka shule menle lani shule drama kumba ong kasara kamut bau ya itu badai perlok shisha bat kabriu kabariu spa kasara kala kulmar bat lamwir te uni udai uriu dan buram bat udai u VIP dan kam ban buk cekalpa kumnu ngan shube ya u VIP kaceni kapet ya kaswiti henrei ka kentien ka baka kren khadu ka theu ya kasara kadur jong kasara kala saw kala sngaule ran bat sngo cha buram kaswiti ka ngap shipang bat ka ong te kumnu pisia arngut phipoy ya itu bat ya dai paralok ya kani ka story endang beteng biang la shai ka sngi thoding wan nam klet ban subscribe la da phidang thama he kani ka channel bat like bat share ya kani ka video khulai shibun ya phi baro